Ka Dorbar Shnong Shilliangraij Jowai halor ka thong ban pynduna na ka jingïabit ka khlam Covid-19 ka la shim ïa ka sienjam ban buh ïa ka Community Isolation Centre khnang ba ki nongshong shnong ba ïabit jingpang Covid-19 kin ïoh jaka pynkyrpang ïa lade ban lait ruh ban buh jingma ïa ki bahaïing hasem ki bym pat ïabit ïa kane ka jingpang. Haba ïakren bad u DH Pde, Waheh Shnong Shilliangraij, u la ïathuh ba bun hi ki briew ba duk ha kane ka shnong ki shem shitom ban ïoh jaka na ka bynta ban pynkyrpang ïa lade bad ka jingbym ïoh jaka pynkyrpang ka lah ban nang pynroi ïa ka jingïabit jingpang. Kumta ki sngew ba da ka jingdon ka Isolation Centre kan long kaba biang. Ïoh ïa phi wa toh wa kane ka shnong yong i da man ka wi na ka dong ka man ka wa ha ka list katni da man ka number 1 mo ha ka liang kini ki Covid patient ka mong. Te da ïoh ïa phi wa bisket i ka hong ka dong kreh kam shnong ka wa Assistant General Secretary kam nga da man hi bisket da man hi wa kin khlieh bha ïa kreh wa toh wa ka jingshitom wa toh bun ki bru ki wa ha ni ha shnong i wa duk duk ki wa shitom bha ki wa adjust ka thaw ka wa sah ki wa shong ki wa ni daw kane ka home isolation ka wi toh ka thaw ka wa man ka wa ba da ïoh hi wa toh lada mih u lada bakla chikliak man na multiply chuh chuh ka ïa ka wan ka wan ka kjut ka wa mih ha kane ka shnong Jowai yong i toh ka home isolation la bun hi ki bru kwah ba ki sorkar ki pynbor wa thah ka home isolation ki wa ong ki wa man toh ki mai symptom mih phi leh wan wan. Te mut wanrah ko ïa ka yung ka sem wa ka pynkulmar ka yung ka sem toh ki yung ka sem ki em ki wa em dule so kamra ïa de home isolation ki. Man da wan te san ki hadien da chem ki wa toh ni ki tu ki wa em ki yung ki phaw ngut em ki ïoh phra ngut ki. Line yong i kane ka Covid Management Committee yong i ji siat ki jingkreh shitom yong ka naduh sdang naduh kani continue ba i ni liang kynthai leh da man hi ki wa da man ki wa man bun kam ba i wa toh i leh chibet da duh ka chibet da duh um ki chibet da duh ite chite waroh kam ong leh da em ki 30, 32, 35 ngut ki te ki Covid patient ka jing i ong phi ka respond hap respond ba i ka call yong ki man ka por wa toh ka jing e yong ki wa em ki te ka jingkreh lang yong ka chnong yong i khublei kani ki yong ka chnong yong i hi ka Covid Management Committee khamtam i kini ki front line yong i ki wa de kreh shitom ta ka service ko i ki kani toh ka service ko i ki bru chisien he chi rta nga trai wa toh kani toh ka jing service ko i ki naman ki kam ka service ko blai i u ya i ko bor yo yo i ko ye u i rap i ki man i ki long i ki man kan ni ki won ki bru lang ki wa pra bru pra yong i ko man i ka kam ka jing nuksa i ki dong ki san la yo man ki man kam ka dong i yong i kreh lang so. Ka man kani te da ïa khublei ïa ka Covid Kpoh leh ka ba da i thaw ïa hini. Mynta ïoh ïa ka thaw ta ko biang. Ki kamra leh man heh ko. Haduh ka thaw sum thaw sek ki leh. Naduh kumba um bit leh biang hi te kam ka man kani te ka space ïa ka occupy ka mo 10 ngut ki jingpynkhreh yong i. Te la jia ka mon nan te mut ka yung lih ka ta ka bynta ka ar ka wa. Ïa u ïa sa. Ngi yong ka chnong da nalor kini ki nongïarap ki ba khmat doh ki wow pynbiang hei wow li i bam li i dih ki nem ha kitai da mhaw mi ki ni yong yong ki. Te li him ïa ki bam ki dih kat kam ka timing wow bam ki. Te li buh i ha leit khnang ba kata ka jingïa jingïa ïa u ïa ka meeting. Te nalor ni te ki khon yong ka chnong leh na waroh lang hi da em ki ka bynta ka wow ïarap lang ïa ki khon ïa kini ki para nongshong chnong. Hei wa da e ki ïa ki wan ki wan ki jingïa sngewbha nalor ki kho ki chini sla cha ki wan ki wan ki jingem kam yong ki ha jingïatoh ba haduh ki umsoh ki soh ki pei ki ba ki khon yong chnong da ïarap ki. Hang kani le chim ïa ka report mo nem ha ka dong yong i toh ka man ka ha phrang doh ka jingbun yong ki Covid patient. To ha em hi ki family ki wa rap biang ka kamra ki da ba ïa pyrchang hi ki u maintain jar jar nem ha em ki wa da leh ki jar jar ka building yong ki, ki wa ïoh positive da chong ki yong ki hi, ki wa ïoh negative da chong ki yong ki hi. Hajrong kita leh ka jingïarap da buh hi ïa ki phone number yong kini ki front line yong i. Ki wan ki wan ki jingem kam ki naduh u lai ïa u lai hat da ïa pynbiang pyntoh hi ki, ki wan ki wan ki dawai da pon haduh ki bam ki dih da ïa pynbiang hi. Te lada toh wan wa bun kini mo mynchah bla hi. Te lada bun on kini ki patient ki ba nga ïoh ka da dang lai ka por ka nangku hi ko. Te i ka ha yung blik toh ka second option yong i ka ba i u buh rah bun ngut. Nem ha haitu em ka hall yong i. Ha stage plus em ki yung skul ki ba chapoh.